Kajing im kadai kajing late lenti. Kadar jong kipor kajing jit but kajing Hagalenti ni wat ya kajing start ni wat ya kajing shisha bani yalam yangi. Mentakas ngitungin yakran yake santali kajing yakran kiban nado kipor menshwa kiba donbor ban pengkela ya kajing yo i jongpi bat ban penme ya kata ding jong kajing skojo pik ham jeliu jong kajing tumu. Kekentin kebanengkong keba ongkum ni. Hapadang jong kawai pakawai kajing kadon kalat. Kekentin kebalak kerenda Albert Einstein. Kajing jong kajing im kim day kajing hanglat lene kiding pengkiang Henry kidai kajing kot. Kawai pakawai kajing kabapi kenduk kilong kita kajingkit ya usamba jong kajing roy hakajing menjampi. Haba pila syak bankia hakajing im kejampi. Kan mau ya kene baka eryong kalong tang shipor. Henry kejihi kai kiba ki hakaji im jompi kilong kiba ne junong. Haba kejing ki wan hakaji im jengi. Kan mau kim day kita ki ban penjat ya kaji im jengi. Henry na kebenta bantai ya kaji im jengi. Hoi kene kalong ke keba ban pediang praktikal. Hakajing kren kelakin kalong keba shisha. Henry practically kalong keba shisha yang ikum kibiru bangin pediang ya kene kajing shisha. Henry ladangi la shisha ban pediang ya kene kajing shisha. Bat ban ya kat bakum kene kaji ongba langba jong kawe pakawe kajing kadon kelat kelenti. Shisha kan penkela ya kaji im kejampi. Lene hakawe pat keliang ngilaban ongba kajing im jongi kalong kum ke exam. Hakapor ba fisyong class 1. Pipule ya ke kot class 1. But enda fila pas ya ke class 1 FQ sya ke class 2. Kumjuro ka jing impa haba pikendo ya kinu ke jing ya kinu ke jing le kalong kum bapisyong ha class 1. But enda fila depan pas ya ke tokowe ke jing pinsyong ha class 2 dan fikin PQ jing im PQ kerdan ha ka jing japi. But haba kita ke jo ke jing kiwan tak kepasuk ngila ban solve iki. Henry ha ka jing im jongi keruk along kum coba endang ngila pas ya kawai pakawai ka kerdan ha ka jing jongi ki jing ru kinang kinang krau. Henry kabor jong iruk kenang klan. Kata kalong kajing jisha jong kajing imba hapadang jong kawai pakawai kajing kadon kalat yangi bangin san. Kan mau ya kene bahagi por kiba tam kilat kilenti kimi na kabenta jong kito kiba not ban pek ham jeliu. Kegantian keba arpat ka ongkum ni wat lek sya kata kaba kelenti ka iyalami pi. Henry lek penban sya kata ka jaka kaba 4 judon balik bat haba pilek to te to shna ya kalenti. Kaktim parang ko ongkum ni do not go where the path may lead, go instead where there is no path and live a trial. Kabalat hot da urap Waldo Emerson. Perthei ka celebrate lani ka yero ya kinong snang ya kalenti. Kito kibanot ban light na ka jinglong jong kibabun bat shna ya la ka jong kalenti. Hoj ka jingbut ya upai ba kalak ban long ka bashngai. Henry ka jingkrau ba shisha ka syong ha ka bayat shlur ha ka jaka ba pat don manuru balatmu manyai. Ting ha ka jingem jongi kalong ta ka wai ka ktin ka ba ongkum ni ladangi le ya ka ka bangi yai le ngin yo ru ya ka ka bangi jo. Henry ha ka we pa kelyang ladangi le ya ka ka bangi pat jule ni la ban yo ya ka bangi pat jo menuru ha ka jing ko jongi kalak bandai ka jingjob kalak bandai ka nuksa ka babahan na ka bantajong kiwi. Dan ru ka ktin ka ba ongkum ni ba ladangi yai rengkat bat upai ba ni la ru ban long tangkum upai ba. Henry ladangi jiet ban long kum ulong yalam long ubru ba karpang im yat yala ka jong kadenti hangta finyo i kumno pinlong unong yalam ubashisha ka jingle jongpi ka long ka ba karpang wat hun ban yat haka lenti jong kiwipat tei yala ka jong bat penslur yakiwe ban bot ka kentin ka balai ka ba ongkum ne ka jing im kamdei ka jing wat elade ka dej phang ka jing thau elade. Kabala krenda u George Bernard. Life isn't about finding yourself, it is about creating yourself. George Bernard Shaw. Kan mau ya kane ba ngimdei kinong thau ki ba sakut ki ba ap ya ki wepat man lap yangi ngilong kinong thau ngi pen wandur ya la ka jong ka jinglong ka jongi da ki jingjit
ke bangi shim hakaji imjungi bat daki kam ke bangi le hakaji im kejungi man lakasngi pi bat ya ubrush lane ya ubrut ban airong ya kataka jingdro ban pen itenat ya lakajong kaji im kejong pi hakaji imjungi kum kibru ublei om yelam dan tap bapin poi haduk ka jingjob jong kaji imjop henry ublei supen ep ya galenti bapin yai kumta ladangi ya sakut ya kemidenti ya ublei ba yelam nanti yangi ngimlapan poi syai iru hakaji imjungi dia namar katakan bon kibru ki sakut hakaji imjungi namar baki ap kemidenti lano ublei wan ungkren ya kaji imjungi bat bakin kela dalil kan lon la man long kumta ublei wan ha kaji imjungi mapi hi pi haban wat shwa ya ublei de ublei ubawat ipindre mapi pi bede ben wat ya ublei kumju ru'ya kajinjob kanong wan hashuki jumpi lani hakajaka kabapishong henry fidehi ben wat ya kajinjob ladangi ya ap commitmenti ya kata kajinjob bakan wan hagajing bejongi dan leleru inam la ban yoi ya kata kajinjob ha kajim kajongi bun kibru kibaju kran kumne ngalong bru baduk balai ngaduk haduk kat ne ki knyum artat henry kim jure tre kan mau ya kaneba kajing knyum jongpi kanam la an panlong ki ba penlong kibru kibajab henry kajing tre hitam bat ban wat ya lenti ban poisha kajing job kataken kabala ban panlong ki ba pendong kibru kibajab kim de tang ban wat ya kajing long jongpi fi de ban tei ya kajing long kajongpi gentian kebasau keba ongkumne compare katno suki piyai kan ba pimpat sangai. It doesn't matter how slow you are going as long as you don't stop. Kan mau ya kaneba kajing kiu jong ubru shim la theu da kajing stet jong ubo unjai. Henry la shim jing ken ya ka da kajing minute. Wat la da kita gi steps lene kita kajing kam jong pi kilong kibaret katno ro. Kadba fidang ya chekmat fidang job ya katma persya ya kajing sakut. Bursin ngijulap dia kaneba kituki kena kiba hakapor ba kilang le school kilong ki kena kiba beach kibam jupas Henry haga exam jong kajing impat kilong makito kiba kloy ba ban poi syakat lenti jong kajing job namar kajing san jong kajing im jong ki shemla theu da kata kajing stat jong ki ba kenjai Henry da kata kajing kiu haman la ko we pa ko we ka senjam ha kajing jong ki namar kata ngimju de ban sngoram ya kata kajing fail jongi ha kajing jongi don bon bhaki kena school kiba drop out na kata ka school jongki kiba no shiteng ka school jongki kiper khat ba kajing jongi kalakut ba hadinanta kila stang man ngop syakita kajing di kiba bunjai syakita kajing snyu kiba bunjai namar ki sngo ba kajing jongi kalakut Henry na kintiu ya pi ko ki khon samla kata kamde ban wan ha kajing mut kajing berkhat jampi wat lada pimlong kibru kiba start haga jing pule ke jong pi fiai suki Henry haga exam jong ke jing im jong pi pat kala bandi haga business lene hakinu kinu ki benda fi long pat ki khna kiba start kiba kiu namar ya ka jing job jong ubru shem la theu da ka jing state jong ki ba kenjai Henry haga jing long tista but haga jing minat ke jong ki kan mau ru ya kaneba ka jing job jong ubru de ba usdang ya kanu no kam Henry ba ulong ubru ubayai minat bat ubayai pendep ya kanu kam kaba ulastang hadu bandakut kajing job kam de shapang kat no step filap pun urlong ya kata kajing mut lene ya kata kajing thumu jampi kade shapang jong kata kajing bom kingno wat lada ka shimpor katno ro shim ya kanuksa jong utrai jong ga company KFC ulastang ya ka career jong u enda ulat temen pun ba kibru ba hakarta ju gira stang ban shong thait no da kata jintre ju ki Henry mo upat utang stang la persyang nut yaki ek ibaro hakaji ing jung Henry u failut haki ek ibaro Henry hakabak hadu hakaji long temen jung ula semi ka kam par hangta uyo i ya kata ka jinjab ka syarkhe namar kata ko ki khon samla ko ki parlok ki bi ki jung wat do jengkerman hakaji ing jupi pada kapor jupi kam de menta kala bande lasai namar kata jai persyang bat tu ya persyang kekentian kebasan keba ongkum ne kapor jupi kalong kebaduna
Kumta wat penserwa kaya ka da ka ba im ya ka ji im jong ki wepat. Your life is limited, so don't waste it living someone else's life. Kapor jongi hasla jongane ka perthei ka long ka balangkot. Ka jing ai ka ba omde ban penserwa kai. Pat im hapo jong kata ka jing dom jong ka jing khmit lenti jong ki we. Bot ya ka e ka ba penme ya kata ka ding hapo jong ka mensem jong pi. Mar ka ni ka long ka jing long tenrai jong ka jing im ka ba dapura. Bodusin ha ka jing im jongi kum kibru ha kata ka jing persyang jongi ban penhun ya ki we. Ni pen ngopat ya ka jing im jongi. Teng teng ha ka jing im jongi ni de ban nang ban ong em. Bodusin ha ka jing im jongi ni perkhat ba yo habangi ong em, yo ngi pen mong ya ki we, yo ngi pen sngosi ya ki we. Hendringan ong pi em. Pin am pen mong pin am pen sngosi ya ki we da ka ba ong em. Ka jing ong em kam dei ka jing klot Henry ka dei ka jing slur. Kan mau ru ya kani ba pin am la ban pen hun ya baro ki bru ha ka pertai. Kumta sangat ban long kum kita ki bru ki ba persyang ban pen hun lut ya ki bru baro ki ba keleng sabrang jampi. Namar dari persyang ban pen hun lut ya ki bru ki ba sabrang jampi ha ka ba khado fin selong kum kata ka jan ka ba yuk kejat. Hakabak baro ki bru kin benon kam ya ka ji im ka jampi. Namar kata tolong pi ki baklan ban ong em. Wat persyang ban im ya ka e ka baki we kmit nanti pi ba pin im. Im ya la ka jong ka linti. Ka jing im fin yo tang ki sen to im ba to im met ya ka. La da fi yo i ba ki we ki perlot jampi ki la ngop ha ka jing di ki ba bunjai. Wat perkhat ba mangaruk ngan ngop kumaki. Henry tolong pi ki bru ki bap her naki. War persyang ban im ya ka jing im jong ki wepat. Man lagi klimat ka bap hi penlut ban im ya ka jing ang mut jong wepat. Kalong ka klimat bap hi penjak no ya la ka jong ka jing im ka jong pi. Ka jing im kalong ka ba kodor. Ka ba dap da kilat kelenti ki bomkut bat ki por ki balangkot. Tad ba pidang yat lang ba ya ka wepa ka we ka jing e. Kan mau ya kini ki kintin jing start penlong ya ka kalenti jongpi pediang ya ka jing roy ya sha lengba jong ki jing e but im da ka ba shisha namar ka jing ai skop ha ka ba khrau tam ba phila ban ai yalade kalong ban im bha immet ban im yala ka jong kalenti kataken ka balong ka jing thumu ka ba koridor tam jong ka jing im ka jongpi Lada fis ngau ba kane ka jihika jangam tagasi ka IAA ya ka jing jampi wanam klet ban share ya ka shagiwe ba kiweru ken yo ya ka jukar ki jingkar khu ka ba phila yo lengba jong kane ka jihika jonga mentagasi nyen second do pia ka wipat ki video tar hadut ka por bye bye stay safe